Balai utrom uyale ban yo ya ka jing sanget thma ka bastet ha Ukraine. Hakapor ba Donald Trump ula ya kandu yo Presiden Zelensky han New York House September. Baladam. Uneu kertong presiden yo ka US hakata kapor ula penpau ya ka jing sania. Ba ula ban penkut no koloy ya ka thma ha Ukraine. Ladang job. Ngatharai bangin sala ban penbet koloy bha. Ula ong. Kat no state umut ban ong. Kajingnya per kat kumpapor, ha kajingnya keren ha kat TV kat tu kat nes ngi mencua. Utrom mula kular baun penbej ya ka shwa bangan long kum presiden. Wat kane kadai kajing penjur ya kajing kular jong u ka mencua. Hau benai me arjar arpulai. Ban pensange ya kajingnya kan at haki arpom sau genta ban ningkong jong kajing long presiden jong u. Mentau Trump ulat don hakakam lapalat arbanai. Bat kapisa kala ban sedang hiar hawaj hau. Ba kajing persiang ban penkutno ya kajing ya kan at. Kaba bitar. Bat kaba jeliu kum kane kala ban simpor. Ha kajing ya keren bat ka television hakatayo baladap. U presiden yo ka US ulakam. Ba haba ula kular ban penkutno ya kathma hakacisni. Ula lebeng kandiat. Ki don bun ki daw ki bala penlong ya ka jingkiu ka ba kamslem ban ya ka ba ka tem jong utrom kala ban khmilenti ningkong ka jingai jong u presiden ya ka bor jong ka jingai kran simat jong u ka ba marwai kala ban long ka ba bakla ulang ngej slem ha ba ka no ka jingai ha ka perthei la ban weng lada usyong bad uwei pat unong yalam bad menjur ya ka jingete. Utrom ulaya kerening kong bat u Vladimir Putin haka khat artrik jong benai Februari bat ka jingya keren kabalane siken ta siteng kaba ula batai bakalong kaba yo jing mentoy bha kite ki arngut ki nong yalam kilaya keren biang sahaka khat pratrik umats Henry kapau syai bakine ki jing khot telepon kim syam lala ban pentik kena ya ka jing sange thma ba sipor kaba live post ngi kaba mardor utrom kwa tangkawe ke jing ailat ka bakongsan ka ula penkhi no Putin kalong ka jing kular ban penkutno ya ki jing cha thombor jong ka Rusia ya ki jaka penmi boarding jong ka Ukraine ka jing kular ka bala keno bala penkheng da ka Ukraine tang hapo katukan ni kenta hadin bala khot ka baar u presiden jong ka Rusia ula keren syai ba thmu ban sya penken ria ki jing ya keren paj ba baning kong jong u halor kate ka jing keren kilawan hakatayo baladep haka jingyalang bat kinong thok kubor kabalong sibanai pura hadin ba ulaya keren pun baru trom u Putin ula peni ba persyak jur ya ka buj arbenta jong ka US ban wat ya ka jing sange thma sipor swaban keren syapang ka jing penbej ka bakam slam haka jaka kata uloong ba kino ki jingya keren kidai ban penbej ya ka ka ba uyoi kum ki daw tenrai jong kathma kata kalong ka jingting jong u ya ka jingya telok bat kan NATO ka ban nangkiu bat ka jingdon jong ka Ukraine kum kari ka basan syarhi kum no ka wanra ya ka jingma ya ka jingsingan jong ka Rusia ula buru ya ki jingkeli bat ki kendon ki babnya ki badai ban jubab bat pendep swaban ya menjur ya kanu ka jingya te